Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka National People's Party, NPP, ka la thikna ban thaw ïa ka sorkar synrop kaba skhem da ka jingwan kyrshan sa ka United Democratic Party, UDP, bad ka People's Democratic Front, PDF. Kane ka kynhun synrop ka la don mynta haduh 45 ngut ki MLA ban ïathaw ïa ka sorkar kaban ïalam da ka NPP kum ka party kaba don bun paid eh. Ka United Democratic Party, UDP, kaba don 11 ngut ki MLA ka la phah ïa ka shithi ai jingkyrshan sha ka NPP hynne ka sngi U Blei. Ïa kane ka shithi la soi da u President ka party Bah Metbah Lyngdoh bad la aiti ha u National President ka NPP Conrad K Sangma da ki nongïalam ka UDP ha ka jingïadon ryngkat ki nongïalam ka NPP. Khublei ïa ka jingtreikam jong ka party kaba la lam sha ka jingjop kaba bun eh. Namar kane ka rai jong u paidbah, nga na ka bynta ka Parliamentary Party jong ka United Democratic Party nga ai ka jingkyrshan ban thaw sorkar, ong u Bah Metbah ha ka shithi. Kumjuh ruh ki arngut ki MLA ka People's Democratic Front, PDF, Bah Banteidor Lyngdoh bad Bah Kevin Mylliem, ki la aiti ïa ka shithi ai jingkyrshan ha u National President ka NPP Conrad K Sangma hynne hi ka sngi. Ka PDF ka kwah ban ai ïa ka shithi ai jingkyrshan ha kaban thaw ïa ka sorkar thymmai katkum ka result jong ka election MLA ba dang shu dep bad khnang ban pynthikna ïa ka sorkar kaba skhem. Bad ruh ban ïatreilang kum kawei na ka bynta ka jingkiew shaphrang jong ka jylla bad ki paidbah nongshong shnong salonsar. Ka party ka phai khmat ban ïatreilang sa shisien bad ka sorkar ba ïalam da ka NPP, ong ka shithi ba la ïasoi da kine ki arngut ki MLA ka PDF kiba dei u President bad Working President ka party. Kane ka jingwan kyrshan kine ki artylli ki party UDP bad ka PDF ka la wan jia ruh hadien ba kine ki ar party ki la pulom ha ka jingpyrshang ban thaw ïa ka sorkar thymmai ba khlem ïakhleh ïa ka NPP bad BJP hapoh ka jylla. Kane ka kynhun synrop mynta ka don 45 ngut ki MLA ba kynthup ïa ka NPP 26, UDP 11, BJP ar, PDF ar, HSPDP ar bad arngut ki MLA shimet. Ka VPP ka seng saiñ pyrthei ba dang shu mih thymmai bad kaba don saw ngut ki MLA ka la pynthikna ba kam treh satia ban ïatreilang bad ka NPP namar ki jingshah kynnoh bamsap pyrshah ïa ka NPP ha ki san snem ba la leit noh. Kumba long mynta ka All India Trinamool Congress, AITC, bad ka Indian National Congress, INC, lem bad ka VPP kin don ha ka liang pyrshah hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Ka liang pyrshah kan don 14 ngut ki MLA ba kynthup ïa ka AITC san ngut, Congress san ngut bad ka VPP saw ngut ki MLA. So many. Can you tell us, UDP and And PDF had been coalition with the NPP. We'll give us a statement after some time. But I just wanted to confirm whether they are coming in. And I'll confirm it. I'll confirm it to you. But there are some indications are that some more people are going to support you, what we have. Yeah, as I said earlier also that we have already started discussions with others. So we'll let you know. Just let me When are we finish coming? Certain things. I'll let you know. I mean, I don't want to give half news. Can we wait? So it's up to you. It's up to you. Okay, sir. Thank you.